Kajingnya tu kena sepang arngot ki Kynthei ki ba Phong Jaiñ ba iklem akor. Kat ba ukpa jongka doli bat ka Liza udang syong haying marway. Lawan ki kun jong u na college, ki kun jong u baro arngot ki labuat. Ukpa ula yoi ya ki kun la jong bat ulaong. Ngan lek kumno kini ki kun jong nga tela long palat, man kasngi ki syuan buat kumne, kilet kelas ni kilet party. Ukpa ula syong kuslai bat ulaong. Nadu baka kemi kam don syu, ngaru ngam jula syu ban senang ya kini ki kun jong nga. Balai kini ki kun jong nga baro arngut ki long hadu kat ne. Mentang klayok mon syaba palat, nadu ke Phong Jaiñ, karukom nyat karukom yang, nadong syadong la iklem akor syaba palat. Ukpa ula perkat, bangan penyatok no ya kini ki kun jong nga, Henry tekin sajot. Hadian lai benai, ukpa jong ka doli bat ka Liza ula penyatok no ya ki kun jong u hapok senong la jong. Ka Liza bat ka doli, ki yok lok na ki batrekam office. Ulok jong ka Liza u ridov udai ukun ba marway. Bat ulok jong ka doli pat, udai ukun swet, u kertang u Mitchell, u don ki para laingut, Henry u longpat u barius pa. Ka doli bat ka Liza ki klamsa bat ukpa haying, kilami la ka jong ka ying. Ka Liza ka long ka baklem akor, kam ken burom ya ka kiaw kurim la jong, ka lek mon bha haying kiaw. Uredov usa ha jinglingo haba uyo iya ka jinglong jong ka Liza kumne. Ka doli ru kam ken burom ya laki para kensi, ka lek mon bha haying jong ulok. Ki para kensi ki syus ngap namar uhenmen jong ki umtip AA bakal lok jong u kalong ka bakum no. Ha ka wei ka sngi, ka kiaw jong ka Liza ka la ong ya ka bakan syetja si jenta no. Namar la jande ka por ban netre Uredov. Ka Liza ka la ong, pi mei ngam nang ban syetja si jenta namar ngam jumelin haying la jong. Ka kemi ju Uredov ka la sngew lingo, kumno haba ka de ka Kynthei briuru kam nang ban tre ki kam ying kam sem. Ki para jo Mitchell, ki ap baka kong kansi jong ki kan syetja syet jur namar ki kenya ka kum ka kemi la jong. Te ki la kamsuk ha ka syet ka tiu, Henry kamlong kumta kumbaki perkat, kalong da kongpong. Ha kata ka sngi, ka Liza ka phone ya ka para la jong ban yalikai piknik no sa jaka badan swimming pool. Knang makin nyok jengi ki da krek laki Jaiñ badai ban Phong ha ka por jengi. Ki bahaying ha sem ki dap da jinglingo ya ka jinglong jong kine ki arngot si para. Ka kemi jong Uredov, ka day ka officer jong ka way ka office. Ka kemi jong Uredov, kam ong ya ka Liza wat la ka long kumno, namar la monhi da ukhun jong ka ban nyatok bat ka Liza. Kat ba ka kemi bat Uredov kidang letre, ka doli ka la phone ya ka Liza bat ka la wer ya ka bakin let bade partino haying jong ka paralok jong ki. Kini baru arngut si para, kila nyak laki kali kile chaying jong ka paralok. Ka Liza bat ka doli kile stai bha, ki Phong da kiskat ki balingkot. Bat endai kila poi haying jong ka paralok kile yati kiat. Kini ki arngut si para, kim ken kor ya ka ying ka sem na ya ulok bakila don. Kia be tanya ki rong Phong jong ka pertei, bat ki kam sngaw tenat pan kemen ya ka mensim jong ki. Ka Liza bat ka doli kia bunkam ban yalit beauty parlor banta ban pan bahabri ya ki durkmat la jong. Kat ba ya ki kam ying kam sempat kim jutrei. Lada ulok jong ki uong kumno ru ki kamla maki. Ka doli bat ka Liza, ki tang sulami na ying, ki la pusdur haman laki jaka. Bat ki pelat haki mobile jong ki, knang baki briu ki nyoi baki long ki ba bahabriu bat ki ba rius pa. Ka Liza bat ka doli ki abun kambet kumne man la kesngi. Kat bai ki kam ying kam sem la jong pat kim jutip. Ka buram ka akor la jong ru ki la that haka rukom rem rukom bet jong ki. Ka Liza bat ka doli por baki dangmi na ying ki long kum ki actress, Henry and da ki la wan pai ki la kelarong.
kadur jongki kalong kum kadur bula. Teha kawai ke janmit, kakemi jong redov kadang syongkai ha kamera. Lawan kot kadoli ya kaliza ha ying jongka ha kapor kendai baje menmit. Kakyau kelakeli, pimut elek sheno persa pi elek stai kumne. Balai pia Phong deki Jaiñ batat kumne. Kaliza kalaong, nga bat kapara ngimut lech saying kawai, bat ngislem ban wan pai haying, sedang tiano. Uredov bat kakemi kisupet kim nang ong shu eka jingle jong Kaliza. Haying kawai balet Kaliza bat kadoli, download ki jingdi na dong sadong. Kaliza bat kadoli kliadik kiat kliadik secret. Kadrok su kliati baro arngut sipara. Kini ki arngut sipara, kim tip briu su namar bakilabu aj palat. Bat enda kilawan pai haying ru, haplet bu daki senrang kibawan haying kawai balet Kaliza bat kadoli. Kakyau kalaong yukpa jong Kaliza. Bato ong yaki kun jong pi, lada pim ong tengan penjengai no ya uredov bat Kaliza. Mitchell ula ibitar ya ka jinglong jong kadoli, ulet ya tu kumtahi ha ukpa sepang jong kadoli. Baro arngut si para kidon kajuk ka jinglong. Ukpa ula kot ya Kaliza bat kadoli bakin wan haying. Ukpa ula senang ya ki kun bat ula ong. Lada pim don ka jingkela ha ka jingim jong pi te kun. Kilok jong pi kinsa ino no ya pi baro arngut. Kaliza bat kadoli kilaong yu kepala jong kumne. Lada ngimle menta te palano nginle, dalak don kunne endang la temen kumapi. Ukpa ula ong yaki, ba pidei kinong sumaring nong sumar sem tekun, balai pi kwa banle kumne. Baro arngut sipara, kim ngay caka jing ong jong ukpa. Uredov ula isi ya ka jinglong jong kalok jong ukwa banyalait no. Henry ka kemi jong kalaong yu kun. Ba ap shua kun, ngin sa ay da ka jing sneng yaki. Lada kim so tu da kun, sa pelait no aru ngam ong shu yapi. Te ha ka way ka sngi, Mitchell ula wan ni kenduk kenang yu Redov haying jong Mitchell ula ya tulut ya ka jinglong jong kadoli ha ka kemi jong Redov bat Redov haying jong Mitchell ula ya tulut ya ka jinglong jong kadoli ha ka kemi jong Redov bat Redov. Ha ka sngi ka babut. Mitchell Redov bat ka kemi lembat ki pulit kila ya plan lang man pengat ya ka Liza bat kadoli bakin nyok jing snang Henry te kenum sneu tu kantam bakidai ki Kynthei. Ha ka sngi ka babut ka Liza bat kadoli ki lech biang sajaka badan parti. Kini berangut si para kliabu aj bha. Bat ha kata kasngi, omdon bawan bu yaki haying. Kaliza kanyak hi kakali, ringkat bat kajing bu aj. Kaliza bat kadoli, kila yoi badan bayaj briu hasurok, kila kumrat ya uta ubriu bat ulayap hajo. Namar bakaliza kelabu aj palat, om la syuk ban kontrol ya kakali. Kipulit kleo iya kene ki jingjia, kilek hajan, kia lamno eka Liza bat kadoli sapatok. Kila set yaki haduk lai sengi, namar bakinya kali hakapor babu aj. Kadoli bat Kaliza kila tieng bha, namar kila rat ya uwai ubriu. Ki perkat bakin sa syak set haduk kindala temen. Kaliza bat kadoli ki yam hapatok, ki panmap ya kipulit, tang bakim sengap yaki. Dap laisngi, ka kemi jong Redov Mitchell bat Redov kilawan ha police station. Kaliza bat kadoli kilapan map yaki. Kadoli bat Kaliza ki ong bakila bakla bat nginumlin syu ban lek kumne. Ngin kelano bat nang nesha khmat ngin sumar ya ka ying ka sem lajong. Ka kemi jong Redov kalaong, tu persa, tang mapila siu tu bapila le ya ka bomday kalabiang yapi. Mitchell ula khot ya ubriu bapan aksiden Kaliza. Kaliza bat kadoli kila kendit bat kilaong. Day uni ubriu ubangi yok pan aksiden, kumno udang im. Redov ula khot ya kipulit, bat ula ya tu ya Kaliza bat kadoli. Baki syua pelan ya kini barok, kenang mapinya sngew tu.
Yok kalap badir kapor. Kakmi jo redaf bat umit shell. Kila ong iki pulit bakin pelait no Liza bat kadoli na patok. Liza bat kadoli. Liza bat kadoli kila kular hakmat jong kakiau bat ulok jong ki. Bakin numle shu eki kamyat mit na ki kamlet parti. Kumju eki kamdi buat. Namar ka long ka kamja buram. Kamtam mika Kynthei. Kini barok kila let pai Jaiñ daka jingjob. Bat kila la ban penkela ya ki lok jongki naka jinglong bas new shaka jinglong babha. Lada episode nat sneu like, share but subscribe ka channel but share comment.